shnong ki la wan na ki longïing kiba duk. Ka dorbar mang tyngka jong ka Meghalaya Legislative Assembly kan long lai sngi na ka bynta ki private members business bad san sngi na ka bynta ki government business bad haba kheiñ lang baroh ki long phra sngi. Kane ka dorbar kan sdang naduh 16 haduh 27 tarik mynta u bnai. Haba pynpaw ha ki lad pathai khubor ha ka sngi Palei, u Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ u Thomas A Sangma u la ïathuh ba ka Business Advisory Committee ka la mynjur ïa ka almanak na ka bynta ka dorbar mang tyngka. Ka ïing hi baroh kawei kan sakhi ïa ka jingai jingkren u Lat ka jylla ha ka sngi kaba nyngkong, kata ha ka 16 tarik mynta u bnai, bad ban wanrah ïa ka mang tyngka na ka bynta Which will, as you all know, which will start from, so this time we have proposed to have three private members' business, 3 days private members' business and 5 days of government business. So total it will be 8 working days, which will commence from 16 February and will end on 27th of February. La palat 19 bnai naduh ba ka dum kaba la